พี่องบ่พี่กว่ากำได้ทีนิ่งกองกว่ากันกะลีช่วยพี่ปุลีหาดูคลาสอายุ boleh ada konten kami trik wakil nak datang พี่เอาพิบัติเอกมันซึ่งtak mut pila kan no senam pada kata ka jing kita dan lainnya oh pidang mentau senam pidang feel ti pi feel tang si sien tiu khulung tang su sedang ya urno unum ya chu se long long lain lại chân đình garam pun kibalik betul kenapa ketahu hoi hap kersian lang hiya la dia hoi na mga ngapun kini student jong aru kili school man stem ki tray man sengi kata kamot ki bahu laka kam kajam tenang ta ba de dei mei pa jong phi tray ayu bangan dup tip kumnu bangan hi kai phi ba ki kam jonga ki banga ai kam ya ki khana ki dei ki ba ada wat ya kita ki tu kom tray jong ki ki pa ki ba ki tu ki khun ki diban shim ya ki mati jong ki pa namar kita ki mot ka ba ki pa kham tam ka kemi ka ai ka bai seng bat ka pen he pen san bat ka ai ka jing nang ka jing start bat ka ai ka sap tray din bedla da kam de ka kemi ru ukparu ai ka sap tray dei tray ayu imei pa piong to Ini itu kan berabar ke IPA pada kita itu kat bayo kabla kumki chemistry chemistry di berabar di kamot pitray pidan ha kasunong ayu ngadon ha ne hapo nong birsam patarkma nong sepatarkma oh kilabun bahagi bafun yang asa kata-katan di kamot ba piadon la kalum la kawa la jong piar yang ai de piar jing ri ai ru ne kumno ne ngiri ya mari te ngiri mati ngiri nyang ni tre pensor ni tre kam jong ngitung ngitung pensar ada apa ngile dikata ken ka kam ka ba uble ula ai ni kamar yang ka ba la penbiang na dong syadong Dikide kita kan ki kam ki ba kita ki bardela ki wan boy ha kari ka jongi namar ki yo i ba kita ki khon samla jongi kim tre ban tre ya kita ki kam ki shutrei melan kum tu lat nang ta ki kwa bedda ka kam ka bahasar la ni de kita ki kam ki ba kim tre shakri ki kam tre shakri ti ki ba yo ka no sakate marau hap be ko po jong ki tu ki brio ki ba kam me phi de ka kam la jong ba de phi tre men met ru ka nang tre nang yo pisa kan nang tre kan nang mi jing man toy kan nang tre nang mi ki kam ki jam dia nang tapan kam la jong te dadi ngomla ro tre malu mala di balai to ki jing ri ba de phi ri kum no ki ai ngiri kitnyang ri mati ri bakit ir baki nadok jing ri te apala ai play seperti te hoi to phi pen roi ya kitaru kata kamu phi pahu bahai ken ka kam te phi man ta tang ban curi usiar usniang ban ai ba mi kita ba me bas ngiru phi syapalak bet ne phi adon kisem aidan lagi saya tin adon kisem ni lei hap ben biang ba ma po besong ki mara ta kamu kate kam ba mut bantang ban chutrai dala di rumla kamu bangi hap ai kam sada ki we ki banwan arab banwan ai kiti ne piang gumno hoi tenang ta bade phi namal nga man tay la di ngabun bah kisir te kamot kisir khasir ngadon kisir pharing du ngadon te kata kamot tang bangi syupai kita kijing ri kam de ka basuk bat ba kating ni ku abam do hono ko por ni syukhat nasem je ka bangin thier kamot ba nilayo nasem kamot kataru la bedda tenang ta bade bat pitang syura ngan namal nga ngaju petre kinong tre syati syaboi ki juri kisir jonga kishu hikai be nga kom ta ki ong mai pet kuslai se ma phi ngila le dot mangina dong setong phi ko ba mi kasi aro to ale wan sim nang ta phi ko ban de ru shu le nga ang tai hayo la kani suda ya kan kasi arjo ki namal ba ni penbiang bah kasi arjo ngakim juyak khlam nama ba penbiang bah kumno yak khlam pe kita kinong boy ki bajuri kasi arjo ngandai kila khat kila ong wan sim no ni kisi ajong phi namar balayak lut kita kisi asen seni tang mar kum ta ngal ara do piat ar la kilo ngal ber yo tau vi tau piat ni kisi ar bat mar kum ta hi tang kisi ajong ngah kita ki ba om juyat nga ai kisnap sa sao nga ai kisnap piat mot ba nga ai de len ter om dei bang su ai tang kita por pangklam
kamut kila ko kumbaki bam kini kijing bam bangi kibriu malaks ni da bam kijing bam vitamin ka johor sarwa ka johor sde ka johor da kamut kisi aru kitan kam kumtaken kamut mdai bengi shubam kaja kamalu ha po bum dan jingmi na per dan ni bam do johor sipleng ha ko pala yo johor kam dai kumta kadai ngimla man bam jatang kaja sudah muni habam bet emu johor nei do ane kumta kamut usi aru ulong kumtaken kamut tang bapi lala kumta diksi kamut kisi ar jonga mencap senam ngai sengu bahaya kita kinong bohoi ki ai person yang atang ko ke siar ngai mencap senam ya ki ar fusan beli timut kap nu ki siar dikatakan kita mau ko aban kerani pi dan ko aban tip ba fitri kam ki baru spa sudah tambang nim yo kita hikai ben sim ki mati jong ki me ki pa di tai pa jong firu ibala dai tri kam misteri syok kini be juta udah harang ne ha social long Pyo ki tu ki kontraktor ki wan rakyat ki ha. Ki balik ki hasi jongi ki fun yang ki ong yo kam misteri. Tang so lengo kan kata. On dang la khap men hakani ki labe ki har kunta. Ki ngam yo shu ki nong pe ki ba nama ba ki yang jonga ki ba la ai tre ki hasi ka nongot ki wan ra lang bete bo har. Namar ba omne won ra nga lo ki wan ra ki kontraktor kan. Kibu lang ki hasiru ki dekharu tang balong kitu ki head mystery hi ki debi ki dekhar demen kan ni badu yasha abe akhar Bangladesh ku tu ni khat ki hasi kata ka yang jonga tang shisngi mas dep thaw tak slam dang step ka kata ka lentang jong ku bakun sno ya ubim lat saban jak priyo deka kan ka ba ni dan kam bangin pedebit balai udah har undawan hang ni upahu kakam ki hasi jong ki la kadiba yem hikai ya ki hana samla joni bakin trei ya kena kakam dah kajing iet kamut kenu kakam ka ba piso iet na la dm tak kinang trei lawan kamiet upi benut ta lawan kamiet masih yang kumno mo datang itai bang aku abangan ai nang sini pi ling bakan ni keril ko mga kren pi ngan yo ban pelaj haka fb kanang bakin yo asngap lam kibairu kiba kuah kita kijam kita jonga bade kilong banga jukhat ikithna kibanwan ka training center jonga batnang ta ka sarkar bade ngaju ong phi ka sarkar berdule bah ni bade ngimtip ban pensiong dor ya lada ngimtip an khen kori ka kam ka sarkar kamla makan yarab la ngim yarab dala diru sarkar kala khotchi khot kita kikhna ki jonga wan chiki training dengan man kaniu ngalawan ya lam tak khna training siya kamenar ka bakara sarkar kalau penjang nadong syadong hadu kabam kadi hadu ka sa hadu nadong syadong bat kala ai hadu daki jing mantoi do kita ki khna inda wanang ta on da kilas dang penya kita kam pate kisah dan kiskim pat kadi dan kiskim ki baka sarkar kan penjang hadu iki machine do kun tambalong hapsiu lai 100% kamu taya ki ba penrikam ka sarkar kaya rap bun ba kaya rap bangal sim daladi kala erap yang ngai ki khna janga ngablanyo dikata ka bangai mesim ba hinduk ya ya laki kam kijam hab banum set ya kapor concentrate haya kan hono kam menta ka sarkar ka khat ya ka food processing bank dat ya ka soup making dikatakan sedang hadir ke training kita ki hana ki bakwa ba kin yo kita ki training kin yo kita ki baiseng baidang bade anda nga ai baiseng nanga shua kapong par ai sarkaran ngaju ai baiseng shua manga kiba risier kamot ba ngasu ai de kisier dikata kamot ba kide kum katakan kan nuksa banga ya tu ipi de nga ai katakan nuksa ya hi kong de kisier bakhanang bakin la ba kin dalan la bakin pen mentoi ban la ban pen frei bahai ta kam bade ka sarkar karyaram kin dalik panang tai na veterinary bade fitriat lik pan ki scheme ru pilaban ya thu epi kilaban ong pilaban wan kitu ki scheme ki ba thara ki ju yo anak blok ki ju yo ki se ya thu enga kitu ki nong kandong ki ong ki se yo kita ki se na nang the na kadan pulai ki se yo anak blok ki se yo kumta tin ta kada da pilawan bade ka kam kamot ba ngan sabata ya phi namar kidan ki ba bun ha ki training ki bade jo ki tailoring ki bade haka training jo ki restaurant ki chef nang ta de ki bade jo ka fast food nang ta ki bade ha ki jo ki beauty parlor ki ba bun ba ka
Kasurkar kasi abi khot man baki dan lalaka jongka batchken kim ju khot be yakaju tang menta ka baki khot menta ka ban sedang kata training pra tading ka dei jongka food processing bat ka jinshana sapon ti tang ko ban ai men sim ya phiru ba phen nang ye kinu ki kam ki ba phi dan la kasap jong phi ban kai ke kuble shibun bat in sai beteng onda la yo sngo kum no phi yo ajing toy bat kum no phi yo ban ya lap ya riu ya kita ki khna samla ki ba om dan kam dan jam ba ka kam har dari jongi kadam shibun ha dah kuble shibun e baba dah